Kani gade ka Pati CTV. Kani gade ka kanhon ka banari lom jantia ki baki dikhot jong ka sang Meghalaya People's United Forum MPUF ki balawan ke usha kani nong ba shulong hanin ka sngi ka arpsan tarik Kuala Lengkon banye kendo iki nong patai kubor ha Shillong Press Club hadian baki lasha kandang ha ki bor punya district jong ka West Jainti Hills District. Kani kanhon hanin ka step ningkong kala temu ban pelong da ka jing sha tangan ka bak lembok por ha ka cakap penyang kali jong nat MTC Jawai hanin nakalang ki bor punya district kilawan ban kandang no eki namar kani ka sang ka klem yo jing bed ban pelong ya kani ka jing shatkan ka jing pelong ka MPUF ya kani ka jing yaki kalong halor ka jing persya ya ka sarkar halor ka jing temu ban penkarya no yo deputy commissioners jong ka West Jainti Hills District u Arun Kumar Khembhavi klem pat kot ka samoy trikam jo dai hadian bikila syakan dang na kani ka jakab ka baki temu ban yaki da ka jing shatkan ka bak lembu por kani ka kanhon klawan ki no kani no ba shulong bad ya kendo iki no patai kubor ban penpau ya ka jing dawa bad ban penpoi ya kene ka sur jongki saki skor jong sarkar lengba itanat pathai khobor hajing ide bat kene ni persya ju namar baleng yu i pom new DC trehok tresitom khamtam yu duk usuk khamtam yu rangli kum kedak kejing persya ha kejing ide bat ka jing pen kerja kam yu new DC jong ka West Jainti ngilas dang ya kasih in demonstrations pada hadirin kata ni penbut ya kasih signature campaign kumba asni andre hadin kini ke sarkar kam sneu bat ke sarkar kam le halor kene ke jing sya thangan ke jongi tena kalian ke jongi kum ke MPUF laskin circle na ha ke joko po da ke jingnya don lang ki member nak central body ni persya jur ya kene ke jingweng kam ya DC jong ke West Jainti Hills te ni dewaju ba ya kini ki politicians lene ki MLA ki ba pressures ya ka sarkar ban pha ya ka transfer order ni dewaju na ki bakide ban pha weng no mardor ya kane ka transfer order jong une DC ta ka jingi de baka indefinite strike lene ka jing sha than ka ba klembu por ka jong president jongi kumbalong menta kadang yat shatmat ni de waju ri ka sarkar bat yakini ki politicians ki badan kti hakane kam bagide ban pha weng no mardor lem kumta nang ne shatmat nyimban se ban yaki dagi illegal means lene dagi tagi kam bean kamasechi kabangi kwa ban a ka sarkar kalong ko sarkar kamasech kabangi kwa ban ai sipha kalong snebha wengno ya ka jingsha thangan kejong president central body jongi but weng sendon ya ka order ke ba phalapha na ka benta DC jongi Arun Kumar Khembhavi bat ni dewa juru balada ka sarkar kamle hajing ide bat kane kam nyimban se baneki da ka batang Kani gade ka Pati CTV.